Kasur kinong maulai hakalai pui trik nailar kalalij ai de kejing tho yagi MLA ban menteri sarkar jela ban kran AA hakabaide kejing syasiat yap uba Chesterfield tangkiau haka kalai trik nailar. Kani ka kenhuan kelada waru balara ke sarkar jela kapan ban welcome shipor ki he pulet ki badan keti ha ke ban siat uba Cheris. MLA leong balara ki ka ri ba gajat ban riau ki de ban weng ya kejing ai jing kershan na ke sarkar MDA. Kani ka kenhuan kalalij ai ningkong ekshiti hauba piti sau kumeu beri MLA ke maulai badadin kani kalalij ai ki wai pat ki MLA bakan top uba adal bet nongrom ba AL hek ba Mohendro Rapsang ba Lambor Malnyang ba Jigur Merthong ba Pius Marwen ba George Lengdo ba Kemfa Marwanyang bat kala airu iki menteri sarkar ki bakan top uba Bantai Dor Lengdo ba Hamlet Son Doling ba Renekton Lengdo Tongkar ba HB Nong Siet ba uba Sanbor Sulai. Unong yalam jong kasur kinong maulai uba don boklang karlengdo ulong bagi menteri sarkar kidi ban lei bat kila ban pen kongo yu menteri rangba ka jelau Konrad Kongkal Sangma namar ke sarkar MDA kadi ke sarkar senrop lang ulong bagi patba ki kwa ban ke jinglong ke basisha jong ki MLA laki don hakaliang jong ke sarkar ke bapa alit siat yap uba Cheres ne ki don hakaliang jong patba ki badawai ka hok da ke bapa wengkam shipor ki he pulet ki bakentop yu SP ke East Janti Hills ujak Pal Singh Dhanoa baru SP Traffic ke East Khasi Hills u Shailendra Bamania. Ban pentikena baga judicial inquiry kan nong kebakhoi. Uba don boklang ulong baga sur kinong maulai ke dawai ke hok alor ke jing syat siap uba Cheres berkene ke jing dawa ke sapriang ha keleng ki distrik ke Jela. Balada ke sarkar kamla ban penurlong ya ke jing dawa kan sedon seka sur jong nyu trap. Hagaba andon bentalang baro kipat ke rilum khasi bajantia ban dawai ke hok bat kan syong ha ka sarkar la ka kwa ban ke jing yakhi ne ke jing syong suk. Ti kamat hi kabangiwan ban ya kendo lane ban ikran kalong bet sepang ka suspension ya kini ki culprits lane ya kini ki murder ni haban ong murder ki balalam kamat ya ka jingjia ka balapen songsi thang om tang ya ka sur nong mulai namar ko mapli im da keleng-keleng ka sur jong ka bri new trap leng bagi disik fair kami lapen sosi yangi habdai ba ka ji sha da khat jubor ka jing im jong ba Cheres terfil. Thank you. Nginoma banlan ba Cheres di lembaga ni government ni lawan ban saranda lani la welcome lani government nakam ta ka jing ka bathmai ka jong i ka jingkren government nak por ka ong ba ya kitu ibrang dan chaklau lani ki ibrang dan sagiwe pat kiri ki badai kita ki underground lani ki militant skoba wan phaino sedang no ka jing thmai hare ka jingli ka long ba hato phi khon ka jingkhot jong phi penesim bat kata ka jing ong khublei ka mantra ka diang kani ka lawan ja yo ba Cheres tang hadin ko maar laisnam phi siat no tikane ka de ka jingja ka ba ngi hi kom ka surno molai i pen pa ko jing sosi ka benda ka ba kum mo philatem ba kani ka operation ya ka balai alam hatu ka step balai USP jong traffic naduk menolak penkamti kum utau operation leader ban lek haki kum ni kijingja ngim jumudor ba USP traffic undan benda haka haki ba kum ni kijingja tingi not ban ong banang leng jong sur mulai kane kede lawan ra ya ka jing sko pher jam reu ka communalism galadon hang ni ya ka ba lingba kini ki pulit barjila mano badai han jong ka police ni posted hato umdai u director general police u Chandranathan kini ki pulit arngur ro ki bala shem ya ka jing jong ba Cheres ki badai ki leaders uni wei du Jakpal Singh Dhanoa ba Shailendra Bamania de hang ni ka pen subas niu yang i kum je unreu tingi ngi ong banang leng jong kan hon mentang ka kan hon jong sur no mulai habangi wanai kendo ngem shom na dawa ya ka pom la long ngim shom no ong warak no ki klor se bedang hang ne po khndo ngim shom no ong warak no banai hang ne here ka jingto ajungi hi ka don ka possibilities bandawa suspend ya kini kitab kap official namar bangi i ba kata ka judicial inquiry shwaba kan sedang kan don kata ka fair and square kanom don kanu tampering kani ka FIR ko boong namano romono kadai tang ban chu pendap rukom ia ka ba entokit yaw nong tu hi tingin dom la ban len ni kita ka section ni ka bala pengat ro ka dei 304 ti hakajuk ko por asko ban ni hoi phi
ban nagaliang jong ke police department kalabo IO ro dai SI ibadai pulit kentai ya kabang nom la ban lan baka SI pin modor chano ke SI kan bo lane kan sim yaki ban examine ban question kat ia ka rang jong USP khamtam bagi digi IPS officer te kombo ong manur ba shoban ro kamera jong kini gi ASP lani gi IPS haban salute daki san chiposin te hang ni la dawi ilupa kandon ka jing deko ha ka jing thoket jong tan pulit hrengi ngi i bar ngi don jingkerman tangwe bala da kini ke inquiry committee ke bala set up na leng government kan weng shwa yakini ki bala da mention nadu ki SP Essential Health SP Traffic but you new DGP ngingit scam ba kata ka justice ling ba kani ke inquiry committee kan dan Kasur kinong maulai kala pensyahru baka pediang sobhai ki pulit penyat kali ki pulit ki batoket halor kinu jingja bat ki pulit jong ketenat penlip ding bat kim dan setia kanu gejik persya kini ki pulit bandrung ban mi akasno maulai namar gidan kam ki kenang baka jik penyat ki kamsnong kan long kabayat bejar renti